Hakajingya lenti sya ka election MDC ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC but Ryntih Hills Autonomous District Council House number 1 ki seng sanhima bat ki kertong ru ki la le smart le sting ban pen pau yala di bat ki nong rem ki baki dan ban pen trekam la ki sya jait hau pat ba uba S Osborne Karjana uba pen kre yala di ban ai reng hak election MDC sya KHADC na soyong ringkat ka jing khmi lenti bu un yo tiket na ka seng congress ulaong Baka kami ka Japo dah pedang ke Meghalaya pada Assam kam dai syu kamat ke badang ya keren thamai. Henry ke jing bam la ban weng ya ke ni ke jing e ke dai ke ba om lap ya ke tynrai. Uba Osborne ublai kunru ya ke election MLA arja arpulai nga Congress ulaong. Baka hapan yo kopi ke Instrument of Accession lani ke duliria soi kis im khasi bad doloi ban pitnya so Shakari India hakis nam khat khandai spa sau punyo khat khandai spa sau pupra bad benrap ke kopi Instrument of Accession ke don ha ke Ministry of Home Affairs bad ke Sarkar Assam. Pi ka election MDC ke don la ke jong function and ke MLA ke don la ke jong function. And itu pi ka formation kendiat agbai day but ka district council lani ka Khasi Hills Autonomous District Council. Pi ka khandai spa sau punyo ha ka por ba form ka India hi brokaway u Prime Minister Nehru u kholot e paro ki state ki berit ban join lang ba ka India. Te ha ka ni ka jing khot jong u ye baro ki state ki berit ban join ba ka India ka ba sultanat ka long ba ki ni ki sim ka si ha ka ti por ki di wi i jangai ba. Ki ong ya Prime Minister jong India balada pi a yang ya ka 6 schedule ba ka district council kata ka mot ban ya ka an karti jong ki ka culture jong kasi tingin join ba ka India kata ka de ka jing thmu jong ni ki sim kasi ba menchua ki arfusan ngut ki sim but khat ar ki daloi ki ong bingin join ya ka India lada pi protection ya kari kasi kata ka de ka condition ka ba ki gibo Reka bakam sutunat ya kalong ba u Prime Minister Nehru agree kata u ai ya ka district council ha ka ke po ya ka 6 schedule ba ka district council hang ni ha po jing ina kata daw ki sign ya ka Instrument of Accession kata ka de ka ba kongsan tam ya ka ba ki sign how 1947 and 48 hadin kata ka jayu ngi pi ha ka khnai spa san po ar ki ai ya ka district council Henry ke bangangam su thu su khndiat ka bai dei ba ka ne ka long ba ha ka po bi ki ai ka district council kini ki MDC jongi lane ki klampek sei kata ka IOA pat kadon namar hanu ang ni ngalawa di ka IOA na keleng kis im kasi ngamyo te kadon sei ke bangatip kolong ba kadon ha Government of India Home Ministry bar ha ka Assam government kadon ndai ngim don copy ya ka IOA ha kini ka IOA kadon lut ka border bar khoi ki boundary jong kis im kasi baro kadon lut tang bangi ngi khlamwat ya kene nakata daw hak bai de ba pynbeit ya border issue ngi sem jing e ngim tip nang no kasdang bat nang no kut ngaju pe berbor ya ka jing ya ka MOU hapreng ka Assam government ba ka Meghalaya government kishu assume ba ka de nang ta kata ka mot ka de ka agreement between the two states ha tenga ngam sui hap ya kata la jing syang haban wat chwa ka jing ka long bangin yo tang lang ba ka IOA ka Instrument of Accession ba kila sign ha kate gi snem kakdai spa sapunyo sapupra dangila yo ya kate tagamut ngin yo ya ka tynrai nangno kasdang ka boundary jungi namar nga try ha po sign ya ka IOA baro ki boundary jongi sim baro jongi hima baro ki don lang ha kate ka IOA kata kate ding pet jonga ya kani tinang ta daw nga ye kun khnang ka MDC election ka ding tumu kolong ba ngin ha pet bha namar ba ngani tu ipi ha ba ai ya ka Meghalaya ha 1972 ki klam ong ju ya ka Meghalaya ya ka boundary jong Meghalaya ki ong bet ya ki lightly ki district council ka Kyrwoh Hills district council ka Khasi Hills Autonomous District Council ba ka Ryntih Hills Autonomous hagtik por ki ong ka United Khasi and Jait District Council te ki klam ong ya ka boundary te hajing sha katkum ketika e kemut ngila yo ngi don ki boundary tang bangi pedang ki klam wat ya ka tapi te hang ni ka wara ka jing e ya ka border issue man ka por kata ka de ka mat ka ba khia e ha ka jimut jonga Kawai pat kapang kaba ulakran kalong halor ka rukom tho dak pat kenno ktien ya ki jat ki kor khasi ha kaba ulaong badan ki bakenno ha ki stai phareng ulaong ba ka jing bam penrenti ya ka rukom tho jat khasi kan kta ya ka riti dustur kabenengkong nanta ka pa ar pade ka banga kwa ban join ya ka disul ka ngi ba pi ka disul ka de ka guardian lane ka ta ka dong sumar ya ka riti ka silsa ka dustur jong ki khasi baro
kabangang ima menta kalong ba pi kene kerkom ai jait ngan du pi kini ki jait kasi kila ai spelling kat balap kat basem ngam ithu ngam ithau teng ki sun ki ai sons ki ai zones teng ki shulai ki ai dosi te kala bakla lut berkhot teng i hang ni kan kata wat ya kata ka multi-lineage society kumbagi ong ni ai ya kashil tribe on the basis of the Khasi society andre la daya ka jaj ni pen kala jaj kat bamon tenga thrai kala ban kata wat ya kashil tribe ru namar menta kini yuwe ki jaj ki pek ki khliau ya kani bala rau khasi ubakla hang ni kata kemot kila ban do no wat kashil tribe ru aba ka jaj kasi ka spelling da kumwei kini ki ajaj da kumwei ka spelling ngatrai kan bakla kani na ta daw nga page ban lakum no ka district council kalde ban call ban register lut ik jaj kasi in the right spelling ka spelling ka badai kam de shu ban chu spelling kat balap kat basem namar ngai i gwe ka jing i jonga kalong bang alam kalong ba ikmi i de sun ikun de zones ipara de zones tiki de shi kurne kim de shu kene ka wara ka jing wa de ka jabri ru te na po ya affidavit kan klumal lo berkhon te ngatrai ka district council kum ka nong page lane ka guardian jong kata ka customary laws jong ki khasi ka de ban register lo ik jaj kasi baro but kata ka spelling ka de ban correct kita gidi points ki bangang ige do jingkya ha bai de ba ka district council nang ta daw nga interest ba ban join register ka kwa ban pembe ikini khnian halor ka jingkli kumnu unle lara umyo tiket na kaseng kongres uba Osborne karjana uloong baki danru ki wei ki baya pan tiket bat lara umyo unha panya syong perkhat bat kinong kersan la apply namar banna kene ngai kun naga kongres ka bede ba ka MLA election tementaru na kemen bangan yo naga kongres hi nomor hangte ki bon ki ba apply tiket yamta arngut laingut imar ki apply tiket tegin page ka party ka ai no ndai kan jingthmu hi kalong bangan ikun kongres party te hadu menta te ngam pandang ong nomor ba ngin page lada yo tiket lar ngimyo ngap ka consult iki supporter jonga ke ka rai ke de jongki kadai kata bopi ong pi ta kada wa kwa hi bane kun nomor ngala batai ngala ong iki katu kene ki MDC ndai ka kadong tang jabing pan kliang ka khapsi tom hi betrekam ya kata ke jingsha ndai nga kwa ban sngo pai ba ban bagane ke de jingsha ban page halo ke bede bat ka border issue khamtam te nagalian jonga karpat ya ki pai ba khamtam jong soyong constituency ban sumha ban ailat yang asisin khnang bangala ban trekam halo kini kimat ki banga kwa khnang baga ri baga jagri jongi kan im kan sa ka pateng la pateng Habatin page bahagi ki sharp plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot page ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f manta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya